Nonglah ba dei u ngai te mat ki nongmihkhmat la ong ki tang khyndiat shnong ki te phuh lah sorkar ba ngai. Na ka liang pat mi ïa wad hi noh. Ïa wad hi noh te ïa ïoh na pok ba te ïa tih na kata ka jaka. Te haba ïa tih na kata te ong ka PHE ba ngai noh da u nar. Te ba ïa tan noh da u nar ba long noh ka um shnong. Ban u dei kti lem mano mano. Ka madan ba ka. Sa shisien biang ngin ïa phai biang sha ka phlang Udiak kaba la khring bha ïa kiba bun bah kiba peitkai lyngba ka dur khih kaba ngi la ïoh ban pynmih ha kine ki bnai kiba la dep. Mynta ngin ïa phai biang sha kane ka jaka kaba itynnad bha kaba ngim lah shuh ban klet ïa ki ranab lum kaba ki khynnah masi ki la ju ïakmen ïarkhie ïasngewbha ha katei ka jaka. Kum ban shu pynkynmaw biang ba kane ka kyntoit shnong ka don sha ka phang sepsngi na ka shnong Siatbakon bad hashwa ban poi sha katei ka shnong hap ban ïaid kjat kumba 15 minit eiei na ka shnong Siatbakon. Kane ka kyntoit shnong kaba don hapoh ka Raid Shabong kaba ngi lah ban ong hapdeng raid. Ha kaba mynnyngkong ngi shu pyni ïa ka jingitynnad jong ka jaka. Hynrei mynta ha kane ka wat kaba ar ngi la ïakynduh bad uwei na u nongsah hapoh katei ka jaka uba dei ruh u Bah Andrewel Khongmawloh uba la ïathuh ruh ïa ki katto katne ki jinglong jingman jong katei ka jaka. U la ïathuh ba ka dei ka shnong hyndai bah bad um shym la ïoh jingkheiñ satia halor kane. Hynrei u la shu ïoh jingtip ba dei lyngba na ka jingdon jong ki dak ki shin kum ki mawkroh thep shyieng jong u Mynbarim Bajah. Hynrei u la ong ba kiba bun ki la mih noh na phlang Udiak ban leit thaw shnong noh sha kiwei pat ki shnong. Kumba long mynta pat ki don kumba hynñiew ïing hynñiew skum kiba shong kiba sah ha katei ka jaka. Bad ruh ki dei hi na ka shi kpoh kata ka dei ka kur Khongmawloh. Bad ngi i mynta ba ki la ïa sdang ban ïaroi da ka jingwan jong ki rang nongshongkha bad ki thei nongshongkha ruh kumjuh. U Andrew u la ïathuh ruh kum ki nongshong shnong hapoh katei ka shnong hyndai ki la mad ïa ki katto katne ki jingeh khamtam lei lei ha kaba ïadei bad ka um. Namar ka jaka sah ka jong ki ka dei ha u ranab lum kumta ka kham shitom ïa ki ba kin tan um. Namar katei ka jaka sah ka jong ki ka dei ha kliar hi kyndiang. Shuh shuh ruh u la ïathuh ba u la ju leit tied jingkhang sha ka ïing u MLA kane ka thaiñ ban ïarap ïa ki ha kaba ïadei bad ka um ban pynpoi sha ka jaka sah ka jong ki. Pynban ka jubab na u MLA ka long phi dang ïa khyndiat eh, ka sorkar kan ym lah ban ïarap ïa phi. Kumta kiba shong ba sah hapoh phlang Udiak ki la shim da kawei ka rai ban ïalum ïalang pisa ban ïa tih hi noh ïa ka tyllong um. Kumta ki la ïa trei shitom ban leh ïa kata ka kam bah kaba khraw. Ynda ki la tih ïa katei ka tyllong um bam, kumta ka um ka la mih hi. Bad ki la ïa pynlang pisa shuh shuh ruh ban thied sa ïa u paip um ban tan ïa katei ka um kaba mih na katei ka tyllong shaduh ïing ka jong ki. Ynda la ïaid ki sngi ki por ka tnat PHE ka la wan ban tyrwa da ki nar um. Namar ka jingsat ba ha ka por kaba donkam jingïarap la shah kyntait. Ynda ba la biang la bit ki la sdang ban wan tyrwa pynban. Ki nongphlang Udiak ki la kyntait hi mardor halor kane ka jingtyrwa jong ka PHE. U la ïathuh ruh ba ha ka samoi election pat ki bun bha ki briew kiba ithuh ithaw kiba wan kular hangne hangtai ban pynïoh ïa kane katai. Pynban ynda la kut ka election kitei kiba wan ban khroh ki dei ki juh hi kitei ki briew kiba kyntait. Hangne la sngewthuh ba ka phlang Udiak kam pat ïawit bad kino kino ki lad pynroi. Hato ngi lah ban ong ka jingshah kyntait ka phlang Udiak ka dei na ka daw ba ka dei tang ka soh shnong, ka dei na ka daw ba ka dang ïarit paid, bad hato ruh ka dei na ka daw bym don rangbah shnong? Ka jubab hi ka shong ha phi u paidbah. Kiba bun hi ki jingïakren bad u Bah Andrewel Khongmawloh. Hateng hateng ki dei ki purit skam bad hateng ruh ka dei kaba jia shisha. Hangne u la pynpaw pat ba kaba kham kongsan eh ka dei hi ha katei ka kyntoit shnong bad lem bad u ba ki ïa angnud ban ïoh noh ïa la u jong u rangbah shnong bad ba ka raid ruh kan ithuh noh ïa katei ka kyntoit shnong sha ka shnong kaba paka. U phi kyrteng phi Bah ino? Nga ïa khot sien ruh ba heh, ba heh, ba la. Kyrteng hok? Kyrteng hok da Indrawel. Indrawel Khongmolo. Mynshuwa hyndai ne ka por ngi barim bajah ma i ma. La ki nop phu snem shuh phi nu la batai shuh la bin snem ba. Ada ka spah, ada ka na poi beit spah snem, palat spah snem. Te shu ïathuh ïa ngi, kumno ki jinglong jingman hang ha kito ki por kiba mynshuwa tharai kumba ngi ïohi kane, kine ki mawkror ki dang don hangne. Te ha ka por mynshuwa te ka por ngi shong shnong ruh sha kane khot ruh ka Supiur mo. Supiur. Te khot ruh Supiur. Te heh ba ka shnong ka thaw ruh shane. Ïa shi rep ïa riang pat ruh ki shane kiba ïa ba ïoh tang ba long nu. Nga ruh poi than sha jngai ba ding pyrthei hyndai. Ding ïa rit shnong eh te. Te nai la ïa nang suki suki ïa mih pat baroh ki. Te nang ïa poi baroh ki sha Pusla, ïa poi baroh ki sha Ruksu, ïa poi baroh sha Bakon, ïa mih lut na baroh khoit na ne ki na Supiur na Phrang Diak Supiur. Ka mut mynta ki nongshong shnong ki don sa tang ha Phrang Udiak. Tang sha Phrang Udiak la ja na ne na Supiur. Te ka ban naduh mynhyndai ba shu pynma shuh ngam batai ba ong na ka snem ka. Ka snem ka te poi beit ka na ka spah tam ka na. Te kumba long mynta pat ha Phrang Udiak kumba katno tnum ïing tharai ki ïa don hangtu? Mynta te ka don shi hynñiew. Hynñiew tnum. La don rangbah shnong ne kumno ne? Nu phu don rangbah shnong. Ym pat don mo. Te kumba ngi ïohi pat ka long kaba khuid bad kaba long kaba itynnad bha haduh katta katta. Te na ka liang ka jong phi kaei kaba phi i donkam ban leh ïa kane ka shnong jong phi? Te lada ïoh na ka lad te donkam ka phi bun ïa thaw lad lem kano kano. Ka bun ïa lah nang pynjimari nang pynjitynnad ïa kane ka jaka. Haba ïadei bad ka um hangne hapoh ha jaka, ym dei hi kin ban ong ka shnong ruh, ha kane ka jaka sah ka jong phi ka long kumno tharai? Te na bynta jong ka um te shu ïa tong sien hi baroh shi kita te na wah. Shu ïa tong sien na wah. Sha khlaw hi. Haduh mynta ruh? Nai na mynta pat te la ïa ïoh hi pat hi ki bun ïa. Phi ong kumno mama, phi ong hap tan. Te ha kane pat ban hynti ha ka por ka rta ma i. Te ïa wad jingïarap i mo. Ïa wad jingïarap i bun em nong ai jingïarap lem. Na bynta jong ka um ba ïa shitom eh. Nai nong lah baroh bun ai. Te mat ki nongmihkhmat la ong ki tang khyndiat shnong ki te phu lah sorkar bun ai. Te na ka liang pat mi ïa wad hi noh. Te ïa wad hi noh te ïa ïoh i na pok ba te ïa tih i ki na kata ka jaka. Te haba ïa tih i na kata, te ïa tih i ïa bin sngi ba, ïa tih i de ka bnai ïa tih i na kata. Hadien bun lah bun sei shabar na kata ka um. La lah sei shabar te ïa ring pat ki sha ïing, ïa thied pat ki u paip te shi kali. Te ha ka por election pat ki don ne em kiba wan khroh wan kjor ïa phi, let's say? Te ha ka por election te bin ba kiba khroh shaphang ka um. Te bun lah bun ïa tan na ka um. Te nai te shu la kut ka election, la kut na kumta ne, la shu jah na. Namar ba phi dang ïa khyndiat hapoh shnong. Kum kata ka jubab ki ong. Jubab pat ki ba tang khyndiat ïing ma phi, nu phu lah sorkar. Ka mut ha kawei pat ka election kin wan ong biang ïa phi kumta. Na ha kawei pat ka election, na ïa biang shu kawei da kumta, shu kumta ka lah ki na kata ki. Kumjuh shi kumjuh. Te nai hadien shu sah ka kumjuh shi kumjuh. Nu em bai ji the na kata ka shnong ma i. Te hadien manu i shu ïa leh da ïap hi da ka kti la jong. Te da ïoh i da kata ki paid ruh phi thied hi da ka la. Da ka bor la jong. La da ïoh i da ka bor la jong. Da pat kita kine la poi da ka snem. Te ong ka PCE. Te ong ka PCE bun ai noh da u nar. Te bun ïa tan noh da u nar, bun long noh ka um shnong. Te na ka liang pat ma i nu pdiang i. Namar ba nu pdiang i ba leh ino ba kine ki jingjynjar jingsat la lah i bun poi hi ïing la ïoh hi i ban ïa bam. Te nai bun ding ïa pan pat, ding ïa pynbor pat ma ka na kata i nu pdiang shu. Te la i bun sah noh ka jong hi i ba nu dei kti lem mano mano. Ka, haba ïadei bad ka ding elektrik phi la ïoh ne kumno? Te ka ha kaba dei na kata, te na u post light mo, na u post light la poi u. Ki bun ka light nu lah i bun ïoh. Te nu lah i bun ïoh te kata kaba ïoh inti ha ïing, kaba shu shimpi ri da ka jong i tang i kñi, kaba na thei na post bagan. Kata ka light baduk. Te ïa shimpi ri da kata. Nai bun ong ïoh hi. Bun ïoh la ka jong hi, te nu lah i bun ïoh. Te shi ïa shimpi na tan da kata ka jong i kñi ma i. Te ïa te ïa kata. Te ïa ïoh sien ni ki ïa thang light da kata. Kaba mut ha Phlang Udiak hi. ym pat ïa wit bad kino kino ki jingïadei bad ki skim sorkar ne kino kino ki lad jingïarap nangne nangtai ruh ym pat ïa wit, ym pat ïa wit bad no bad no ruh. Hooid, hooid. Ngi la sngewthuh. Ka shnong ruh ka mut ka itynnad bha halor ki jing. Dei. Ong shu. Ngi ïa beit lei kynjek. Eh, ma. Ngi ïohi kylleng sawdong ki jingitynnad synda. Phi lah ban batai pat de hangne ka dei ka jaka aïu, ka kyrteng kumno ne ka jaka? Kane jaka dei ka kyrteng ka Krem Byrkhiaw. Krem Byrkhiaw. Krem Byrkhiaw. Kaba barsien mynshuwa ïarep, ïarep shane, ïarep sahla, ïarep phan shane. Barsien mynshuwa. Kumba ngi ïohi pat mynta tang ki bynta phlang suda. Mynta ba tang shu ka phlang suda kino shu ino ino. Ka mut phi ba shong hangtei phi. Te mynta te sha Ri Masi ba shu ka Ri Masi bad ka rep sahla hi kita kine. Oh, dang don hi ka jaka rep. Dang don hi jaka rep. U phan kum kiei kiei. Kum u phan, kum u sahla, kum u ne u sohphlang. Sohphlang ruh phi rep. Dang rep. Ka mut nangne phi leit rah sha ïew Pynsla. Nangne shu ïa dei tang hangne ïa shnong ïa rep khyndiat khyndiat. Oh, khyndiat khyndiat. Ïa rep bit. Ym dei ba shalan sha kiwei pat jaka. Ta. Te kane ka ïing, te ka ïing Ap Masi. Ka por slap ton, ïa re slap hangne, shet dud hangne. Te por rep por riang ton hangne, shet. Ka rep jingsar hangne pok. Tan. Te hangne. Ar snem mo? Ar snem. Oh, phi ong ka tham kaba kumno? Phi ong kaba im sha tang hapoh krem. Im tang sha krem. Kam dei sha wah. Shu buh dang i leit ïa bun tharai long kumno ka? Kata shu nang ina u briew la pdiah ïap ka. La phet. Oh, ka ting ïa u briew ma. Bah, bah. Jylliew bha mo. Ka shu ïong beit ngew. Ïohi. Ne te phi sha kut krem. Da hap ka masi tan ïap ka dangam. Te bam ka tham ka bha bha ka tham ba mih snieh. Te shu lap ka pyrsad ka. La lap. Pyrsad byrngem ka. La ju rung ting em. Te la ju rung barabor por ba hap masi la ïa rung. La leit shim ïa ki masi. Ïa leit shim ïa ki masi. Shisien la hap ki masi. Tharai katno phut tharai ka jingjrong? Te ka jingjrong la. Em ka la ka jong ka, em kaba tang 10 phut, em kaba 20 phut. Em kaba 40 phut te em. 40 phut. Ka mut naduh nangne hi ter shaduh shatei ka jing krem suda. Krem suda. Ka mut kine ki ranab lum ki dei halor jong ka krem. Ka kane dei kata ka jingkhot ne ong ka krem byrkhiaw. Terem Rkhiaw. Dei kane ter wei. Phi ong ka don ka tham kaba kumno tu? Ka tham kaba mih shñiuh ka. Ba mih shñiuh. Mih shñiuh kane ka kti ka met ka. Kaba heh katno tharai phi? Kaba heh te ka don kane kane. Oh, kumto mo. Kumta mo. Ka mut lada ïoh kata ka tham kin kan pynïap kan bam ïa ki briew ne? Ka ting ïa ki briew. Te tip tu tang na ka masi shu nang i ba bam beit na ka masi. Oh, ka bam ïa ki masi. Oh, ka tham kan shah aïu ka. Ban hap briew ruh ïoh ka bam i. Shan shu shan ki. Ki ong de tu kata. Kaba pyrsad phut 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 pyrsad. Ka pyrsad ruh. Ha, te ni shna ïa te kyndon wa te. Kynroh kai. Kat ma un chwa dai mo. Une. Thet na u ma u da kruk skhem na. Kumno mynta phi pah ha ka sim aïu kata phi pah? Te ka sim ka wah ku ïa kot shane. Wah ku. Te ka wah ku, te kata ka wah ku mynsi ka men bad ka para. Myndai te kata ong ïa te khana barsien. Te por ba da pan, phah da pan da ka kmie ka phah pan thiat ka. Te da pan thiat pir na kata ka ïing kawei te phah ïaid da ka kmie ka na kata ka lynti kaba kham khiah. Te na kata ba kham rim na wat ïaid. Te kit ong kata ka liang ka briew kata ka trai ïing nata ïoh hu ka da pynkhiah ei ma ka la ka jong ka lynti. Khnang ong da ngi tang i bait nata. Te ban i bait na da nata dei kata ka ba sniew kata ka briew. Te kata ka ba sniew te long kaba man at. Oh. Te kaba man at da no. Ina poi hata te la poi ngi ha ïing kata bat noh ki bra ngut. Te ngi te kata kawei ka ba kham heh ka doh ruh kata ka ba kham rit. Ki teh ïa ki ba kham heh bad ïa ba kham rit. Shet doh noh. Te ïa bam doh noh ruh bam doh ruh. Te ngi tak lieng ba kham heh. Te lait ngi reh beit ngi hapoh rum. La reh ngi hapoh rum. Te por ba bam doh ruh nai tang ngi la oin. Te la bam doh ruh te pynliat ruh kata ka sheng ka na nata. Te ngi ïa leh i bun thup ïam. Bam. Thup ïam noh ma ngi nai tang sheng la oin. Bih ïam noh ina, bih ïam noh ina tang sheng la oin. Lang te sim ma lang sheng ina ngi na ma. Te ina no le te ina ïoh hu bro tum tum khnup syiar ïang ong bro ok syiar ban. Te ina ba ma shu ki ba ding ita. Te ngi ta bad ïoh in thup ruh jai la thup ngi. Te mih noh ina ta phet noh ngi ta pa ïarap lem ngi mano bang la ïarap. Dei tang ngi tang sim la khiat. Ngi ba ong. Ai kloi ma bang ïarap. Oh. Te ïarap ita shna pat ita. Pynlong pat ita long briew pat de. Teng bang ita ngi oi ngi ïong noh ngi. Ynda ïong noh ngi te kata pat ka ba kham heh. Te ïa da sum ka ki. Sum ma ka na. Neng sum ita ngi oi na poh ba ïoh kew ka jingïong. Te kita ka liang ki oi. Hei kata ka kieh teng pat ïoh dih oi ïoh rong ei ka um. Te en sum noh la dei men kieh na poh. En sum noh la oi na neng. Te la sum la dei na poh. Te ïa lut ka jingïong ha la dei pat. La poi jingïong ha la dei. Te nda la mih na ton la poi sha la ïing kmie. Te ngi thik shu ka kmie. Ong ka kmie ñiah pa ka mano kane. Ngi thik hong i pli la kieh nu sngap shu. Ka sung ba phi ong mane ki la bam doh ïa itu para. Te la dep shna te sim la khiat. Oh. Te long la long briew biang. Te la long briew te long la ïong noh ki te sum noh ki hata. Te la dep sum ki hata te poi ha la ïing nu ji thik shu ruh nang tang kieh. Te kylli ka kmie ngi mano ngi ne te ïa thik te ngi oi ngi kieh hi. Te nu ji thik ruh te beh ruh. Beh ïing ruh. Beh ïing ruh la ma phen i nu shah ruh. Te nata ngi pat lap ka lang la nu shah shong ïing shu te. Te shu phet wir noh i reh noh i tang hapoh rum ruh i ta. Te nda pynliat japi ruh shu bam tang ka ja pynliat pi ruh. Te ynda suki suki khynrup noh ynda ka syiar ïa leh ngi thep noh da ka syiar syiar ha la. Khnang bung long mrad noh. Te ha kata ka por ka la wah ku noh biten i. Ka la wah ku ngi hata. Te kheh noh biten i. Na kheh ita to u pa khot noh pat u. Khot noh pat u kpa ngin ym lah shuh i mong phai. Te kiew noh ita hadeng. La kiew ita hadeng te shu ong i no la kpa khet kane ka deng. Lada lon kane te lah nga ong phai biang. Lada ma lon kane no phai shuh. Khet u kpa hap ban da lon ta shu lon her ngi dem i ha kawei pat. Phah khet shuh. Tang ha dep ong ma lah shuh to kpa bong khet. Te ong bitet ki hata no lah shuh ka bong phai te shu sngap ki shisien shisnem mpa. Kaba mut haduh mynta ruh kane ka wah ku. Ka pah tang shisien shisnem. Ka pah shisien shisnem. Bad kata ju hiar khyndew ruh ka la ïap. Ka don ka sang ka ma. Ka don ka sang ka ma na kata kaba. U kan u bit shuh bong ding hiar kane ha. Du. Wow. Ïa na, ïa na.